Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka kinhon ki Sipai Indian Navy ki baladon ha ka Shnong Umpleng East Gentia Hills District. Ban yarap say ki nongbala ki basakot ha ka Krem ti doyong bala tip kum ka Krem ule ka bala klem nado ka lai potrik ubnai jemmang arajar arpuway menta ka kenti kila hap ban kitlut ya ki tum kitam bat ban Leit Phai no sa Guwahati nado ka nyotrik ubnai naitung arajar arpuway ka jing sange jong kani ka kinhon Sipai Duriao ban Bteng Krem sange na ka benta ban yo say ki bre ki badang sa ko da hapo kani ka Krem kalong namar bakila yo ya ka jing btha na ki bor ki bahalor bakidai ban Leit ai jing yarap shaki way pat ki benta jong kari India kat kum mukurwo bala pha da ki bor sanshar jong ka East Gentia Hills District la shimti ban Bteng pat ya kani ka kam da ka kinhon National Disaster Response Force bat ka State Disaster Response Force ki badang don hadu menta ha ka Shnong Umpleng